Ei, ka film kaba ngin sa shoot hapoh cinema hi. Kata ka film kaba ngi dang practice. Te kan bun bha ki action. Bad kumjuh ruh ha ki action jong ki kynthei te. Mynta ngan pyni ïa phi iwei pa iwei baroh kiba ïalehkai ha kane ka, ai, kane ka dom de re. Ktien jong ngi ka dom. Kane ka dom lane kane ka land kumba ong phareng. Namar ba we are here to the practice na. Cher te kaba practice ba nyngkong ngan pyni ïa phi. Te kine practice peit. Namar ba ngi practice na mynta ka next film. Peit. Kine kin long kiwei na ki fighter. Ki nongïabok kiba shim bynta kata ka film kein. Ki nongïabok ba shim bynta kata ka film. Peit. Ki dang ïa kura, ki dang ïa practice kumno ban pynkhih ïa ki kjat. Kumno ban leh ïa ki. Kumno namar ba ki don bun te ki bynta kiba we have to do. Te ine ruh in sa shim bynta lang ha kata ka film Thymmai. Kaba ngi mut ban shoot. Say hi, Indah. Say hi. Hello. Hi. Ne Sharon ruh te dei uwei ki nongïa fight. To ïa ka crush sa pynmoit te. Kane. Ta nangta peit une uwei ruh no tu dang practice peit. Ai leh katu ka Beatrice. Kjok rat kamera me ka. Hala, hala, hala. Hello. To pyn sa phi te skill. Skill is what? Ai, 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 ka kaba phi kwah. Oh, jira kamera. Te ki bun bha skill. Te. Te. To ei leh bha. Na bynta shu shoot noh, sdang shoot noh. Te bahu chir ka dang. Chir. Te ka ban hun. Te, to. Te. Ni arngut. Kine arngut ki dang ïa practice kine wa. Te. Kumno ban ïa fight. Nangta la ïa la saw wei lat lat ka mynta practice. Ha kane ka jong ïa fight kaba mynta. Tawa ka dang busy cher. Dia te. Ka dang busy. Ka dang busy, kane ka dei ka kong busy ong ka dang i wan la chiaw. Te namar bu kata. Te support ïa chi. Namar ba phin sa ji kawei ka film. Kaba jin sa pynmih. Hadien ka kheiñduh. Chi la pynmih cinema. Namar ba mynne ka dang upline ka kheiñduh ong. Te ka dang upline ka kheiñduh. Te hadien ka kheiñduh phin sa ji sa kane ka film. Ka bu ïa fight ki kynthei. Ha part 1, ha ka kheiñduh nga mut ong. Ïa fight tang ki ma ngi ki shynrang. Hynrei kane ka film kaba sanai. Machir ane nga ka ong buit. Machir ta man start. Harai te. Te na ka bynta ne ïa film kaba ar hapoh cinema kaba ngi sa pynmih ïoh. Te kane kaba ngin sa ai kyrteng Hamsaïa. Kata ka dei ka film kaba ar jong ki. Te phi de. Phi lia. Phi lia. Tell to the people na, everything is the people. Siap, chante. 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 Mun la kam kai, kam kai punishment. Push up. What? Chang bha. Pynku tong boi la te. Leh re la te. Tong boi la te. Ha. Ta. Bahu la bha. Ha. Da jam ki jat. Wei ar, wei ar, wei ar. Siaw la te. What? Jam ki jat la te. Kano ka comfortable ban cheng khmat. Ka mun ka niang. Unforgettable. Ta. Ashi. Kine ki dei ki. Mesti chi dang practice. Te kine kine. Te rine exercise ine walong. To nga la dep ïohi mynne ba ki thiah kum kitu ki sniang. Ki thiah kum kitu ki sniang kiba la kdang ba hapoh klar. Hynrei tang shu ïohi ïa ngi, tang shu ïohi ba ngi la da peit ma ngi em, ngi peit lang ma phi ruh kan. Tang shu peit lang ma phi ruh, ani ki ïaleh kum kitu ki blang ba don shariat. Te kumne lai. Phi sngew kumno haba phi leh kum ki blang? Em. Ym dei ba ngi leh kum ki blang. Hynrei ngi la thait. Mo. Ngi la thait palat. Namar ba ngi, namar practice baroh shi khun masti kiba shu masti. Well, no. This message is all for safe. Ta, ta, ta. Jacob player fight ïa Sharon, ong dei. Close bai. Jacob player fight ïa Sharon. Kir. Sharon, leh ri leh ne, leh ri leh ne. Kane, kane. Thank you, thank you. Kir, kir. Practice bha ho. Khublei. Te ka Sharon wa kawei na ki fighter. Everything is the fighter. Mi wa ngi the fighter tang ba. Everything is the siaw. Ka siaw de ka jibin ïa nga to wali are jibin ïa ne manda kamar. Tau. Tau. Ma, ma to 360. Pynji, pynji. Pynji 360. Ko sa jibang rat le film. Good. Good. Slap re ne. Karang, baroh sngi kata. Karang. Sir ki la klah thai u leh shisha tang ba kam kot tuk kti da. Te u la ïaleh da ka bor rangbah. Te kumto, kumba ngi ïa practice. Te Crush lashai ka sngi, oh, ngan pyntip noh Crush episode 6 lashai ka sngi. 5 baje. Dang, ai lem, oh, dang, please. Give me water. Water. Set ini, ha? Hikai ki nga chap eri box ini te. Ta. Ka bynta. Thait leh nga. It's okay, ta. And we will see you. Bye bye. Love you everything. Bye. We love you. Kynduh ha Biju. For the next film na. Bye bye.